ko himen ko para bayir hau trai Jesus Christ. Ki jimpule mendakas ngi ki hikai yangi kumno ban pen kare yawunong ban pediang yawunong leit kurim haga jingim jongi. Leseng ilaban no kumno ban ïapoi kuit kumno ban ïapoi hok. Ngi yusngo naka gospel Shapang, Shipo, Tiligi Teisoti, Bapenkare, Banpediang, Yawunong Late Kuri. And Resan Mood ki Teisoti, Kilong Kibaduna Jimpenkare. Namar Kim Don Jinkuid Haki. Kila Ap Yawunong Late Kurim, Kila Trang Banyakundu Yawunong Late Kurim, Henry Kim Shimla Don Ga Jimpenkare. Kim Shimla Don ka Jinglong kaba Kongsan ban ïapoi poiman ngilaban. Hagani ke juk kaba menda ngiyo yaki kun samla. Kim ju don ke jimpen kare light no kindi at ngut ban yopidiyang yawunong late kuri. Kim ju don ke jimpen kare ban poiman. Ya kibam don jimpen kare ban poiman kin sababe kin sasosi bat kumbangi yusngo nagashiti jongu Paulus bakuisha Thessalonica. Utrayu yisi but utrayun bishar utrayun kentai yaki buryu baro ba ïapoi bam hok yaki ba ïapoi bam kui kiba ïapoi haka jingauria. Kanika longa pang kabang yusngo naka shiti jongo Paulus bakuisha Thessalonica. Badula karan shai kadar shapanga jinglong jombun ki buryu saudong jom. Nginum don kamban mudur yakabalajya ha Thessalonica ngilaban pay saudong jongi bad ngiyo la janlong hamal la kiingasem ki don kaneka jimbam kuid. Light no katto kanno tiliki ingasem. Namar ladangi shim yaga status bad kumjuru yaga statistics jonka balang catholic rungilaban yoyi. Hamal la ki parish kadnong ut ki kon samla ki ïapoi hok ki ïapoi koi. Kano tiliki ingasem ke bela banong hoy ki konjongi ki ïapoi koi ki ïapoi hok haka jingim jogi. Ngi kot yala de ngilong Kristan. Henry kumba ong u Paulus bakoit shakashiti jongu bonsin ngile kum kibriu bamdon Blei. Haba yade bad ka jimpoi poiman ngi im kumba don ublei kumba omdon ublei haka jingim jongi. Nagataka daw lajanlam unless kasngi ngi yusngo shapanga kubor basngausi jonge jingchot jongi ingasem. Uppa yade jimmuchu bad kakami kam yade jimmuchu bad uppa bad ki kon gim don jing sukshu shaki ingasem. Nangno kalami kum kaneka jinglong haki ingasem jongi namar ngilas tang ban ïapoi kalam hok. Ngilas tang ban ïapoi kalam koid. Bad kata ka pop kadang hiya Raibi minda haki kon Khasi ngilabanong. Namar nga ong ki kon Khasi namar na padeng baro ki jait bendriu ha Northeast India ki kon Khasi kilong kampun Kristan bad kampun Catholic. Henry kabay yade bad ka poiman ngi khiar dor minda ngi pin khiar dor minda kumba ongu Paulus bakoy. Ngimju ap yawunong late kurim. Ne ngimju late wad yawunong late kurim daga jingkoid. Yaki kon samla jongi kimju late wad yakinong late kurim jongi daga jingkoid. Bonsin
ki wad, ki ade, bad ki para samla, da ka jimbam koid. Hakata ka jimbam koid, ki persyam ban te ya ki ingasem, pimudur kumno. Kalaniam ban seiso. Hakano ka dor kala ban seiso. Tingat rai, ban ngas ngos, tikana, kane ka chingi kai minda kasngi, kalong naga binda ki kon kasi. Kumno ban ïapoi ka. Kumno ngide ban ïapoi ka. Ladang ngim kuziarba, yaka jingi kai ka baman nakaktino Blei, kaya ka ban sadya kumba ong Paulus bakoy, tangga jingjot suda, Blei snow horn, ya kum kita ki jinglong. Blei snow horn, kum kata ka jingim, kabang imut ban te ha ka jingim jongi. Lada Blei horn, lada ngim shimla pins ngobha ya Blei, kum no ken ka ingasem jongi kan seiso. Bon ki shikurim, ki stang ya ka jingim, klam pins ngobha ningkong ya Blei. Klam pins ngobha ningkong ya ujisu. But ki up ban ya kendo ya unong leit kurim, kum kine ki santili ki teisoti babij. Bon ki kon samla jongi kilong ki babij. Bon ki longo me longo pa jongi ro kilong ki babij. Namar kim ju sneng, kim ju betten lendi, ya ki kon jongi ban pediang ya unong leit kurim hage jinggoy. Kim ju sneng, kim ju kraw yaki, ko kon penkrebha. Penkrebha. Paid bha, yojia pimdon umpinyang shu hake jingdiang jumpi. Lese pilong ki syarak bame. Piklet hato dandon ne em ya ke umpinyang banai bor shu iapi hake jingkoid. Kane kade kadao, ko himmen ko para, kay longing long sem jongi kajok. Kane kadong kalong kadao tenrai, baki kon samla jongi kim ju yaine ha ke jingkoi. Namar kim don umpinyang shu, kim don jingkoi shu, kim don jingi du Blei shu, kim don kamon ban pensngaba ya Blei kindia tru ha ke jingim jongi. Penban ke perkat ayu, kumno ken pensngaba markeliang. Kumno ken pensngaba markeliang. Wat ye ki kimi ki paru. Wat ye ke balahela zanru. Ki perkat kumno ken pensngaba ya lade. Kumno kin pensngo bha markel liang, kumno kin wad ya kaburam naga benda yalade, klam biniang, klam ka jingkoi, klam ka jinglong soti, klam ka jingmane Blei, klam ka jingkwa ban pensngo bha yau jisu ningkong yau Blei ningkong, kum kane ki ingasem kanum long kabaseisot. Namar kum kane ki ingasem don shu ya ka jingkerku na Blei. Bon ki kon samla jong kane ka juk kim nang ban ïapoi ka. Bon ki longo me longo pa kim nang shu ban sneng ye ki kon chapanga poi ka poi man bakoid. Poi ka poi man kaba yalam yangi shaka jingchop. Kim ju poi ka pen ban. Ki poi shaka jingchop pen ban. Ngim la ban nong ki poi ka. Ki poi sha pop. Ki poi sha pop. Kim ju poi ka. Ki poi sha ka pop na marba kim don jingkoid. Ko himmen ko para. Ladang ikwa ban pen kraw ya ki jait ben riu. Ladang ikwa ban pen kraw ya ka burom jango Blei haki inga sem jangi. Ladang ikwa ban kindi burom ya ujisu haki inga sem jangi. Ngide ban don ya kane ka jingkwa hakamat du jonga jingem jongi. Ngikwa ban pensngaba ya ujisu. Ngikwa ban pensngaba ya Blei. Ngikwa ban poika hok. Ngikwa ban poika koi. Ngikwa ban poika baru jisu. Kane kade ban longa jingkang jingtrang jongi. Kane kade ban longa jingtrang jongi kon samla jonga ne kajuk. Lese ki kon samla jongi ki bun kam. Lese ki pelut bun por. Lese naga bindaka rompong jonga parte. Henry kim don jimpen kere kin diatru naga bindaka jingkoi. Ya ki kimi ki paru. Lese ki kuslai bun sin. Kumno ban pen kraw. Ya ki inga sem.
da ka ba be ek rompong janga parte henre kim junang ban sneng yakikun shapanga jimpoi ka kuid shapanga jimpoi ka bahok kaba pinsngaba yautrai tongin sanga shipor ban kuslai halaka donu jongi nakabinda ki por baro bangim shimla trang ngim shimla te ngim shimla treshitam ngim shimla penkre yakikun jongi nakabinda ka jinkoi nginang aitiru yakikun samla jongi baro bakin ken kordor yakane ka jingi kai kaba kongsan kaba kordor nakabinda ka jingim lawe jongi bakin nom poika hakapop bakin nom poika ban pensngoba iwe pat henrekin pinsngoba ya uble ya ujisu ningkong ko jisu karko yangi penslay yangi ban wanra yakane ka jing start haka longi long sem jongi haka jimur jimparkat jongi kon samla jongi bakin num long ki kon ke ba penchot bakin num long ki kon ke bala shakin dai dame lano ru em enyaro ya utrai Jesus Christ